ke Environment Sunday nama kini ke sengi ke dari ke World Environment Day. Ibdiang soba kam kerpang hakani ka war yai Reverend G. Kharpan, I Pastor G. Kharpan, ide pastor iba in charge ya kabalang Presbyterian Maukhar, kabah Maukhar District jong silong rilom Presbytery. Ila jui donkat bakabalang kajongi ha ki jeseng jong ki samla baga ni di sin ke beningkong bagi donkat baka jeseng jong kabalang ha pum kini kepor. Ngi pen pau ko jing sngongu I pastor bagi ila pediang ya ka jing penbet jong kabalang. Bagi donkat bangi ni ke sengi bersama kubor na ketien ke jong oblei na kamuta kabalang hi brokowe de jing suie ni diang sopa hi pastor se kabalang jongi ni pokse. Ini kamu boleh unkerku ya kabalang hilimba kakubor kamu boleh unlam lingba jongpi hapdeng jongi kalau kajing dua jing kabalang boleh unkerku ya pi ya ministry ke jongpi bad ya kayeng kasem jongpi hi borok kowe teknik kapor ngan ajino hai pastor ben yalam ya kene kajing eseng. Ngin mani lang yu blay, kak tin jung blay ko ong ato aingo hau try tekot kerpat ke kerteng jung u, to pen benai ke jing lek jung u hapdeng ke jai pen rio barok, to ruai hau ke jing ruai ro hau, to keren cepang ki kam ke pela ke jung u, syabeng ya caprang in bukti ke syakri jung yu blay ha ke jing duai ngi duai, au blay ko pa jing bah beneng. Kamen sim ko jongi kadap jing songok ko pa. Ini kapor ka bokordor. Kami yak wen kieu king bekentang ke jong me. Kamen sim jing ki angnot ko pa bi ban mat jing syakri ke jong me trai. Ya ban mat jing kerku jing im ke jongi. Bangin mi ru na kayeng bekentang jong me trai. Bangin ra pat ko pa. Ya jing kerku ki dok nut ki men sim ke jongi. Nyai ti ko pa ni kapor ang sak barok. Pat ki benta barok jing syakri jongi. Ibu ti jing penyat ke jong me. Sau ko pa jing duai ke jongi hatung jisu ngi duai amen ngin sobha banya sok lang lebih ruai ke jing ruai ba shispa khat san nak ba thamai ba chispa khat ar nak ba khamrim ke jing ruai ba shispa khat san nak ba thamai chispa khat ar nak ba khamrim pad hadien dong ni ke jing ruai lepen baik ke program iban yalamin puli nak tin jung blai ba penduai long iba David lang jerwa insa syemi kebenta ke jong ihadin jong ni ke jing ruai shua ba un lech shaboneng jisu lakular ba un pha hangi yu mensim hakabalang banyai trei yakin senran kalabiyang ke jing ai u mensim ni ruai kom to borok ki dekot ke jing ruai ba shispa khatsan ba chispa khat ar na ka ba khamrim boneng ukiu
hajar briw hakapen tekosla burom hakapen tekosla burom yakaker teng Jesu Christ kajing kula rim jong ublay kadang bi yang yangi menta tingi lamban duai ba on wan u men sim hi atrai ji su yangi mgen mau atrai ji su yangi ken mau tenoshi bon u men sim amen simba kucing kular wanda jing ai jong mi ba isne bam ju kela da kaboto tre hangi ben impen shayaki ben re ben impen shayaki paman ben longsman yala kibril. Suami lang su boleh jing doi, ngan boleh katuk ane tien, nak tien buku jong boleh mengelak siam, nak kitab Genesis kalendong beningkong, kerokot katwe bakat ar, Leviticus kalendong kabat perriu, kerokot lai bat saw, bat kikam ke apostol kalendong baar, kerokot iwe do saw, bat kat ar do kat nyo, kikin tien ki bong komde, boleh ulo ongru tolong baka kendo kan pen bi spe baki jor kan pen sei sambai bat baki ding so kan sei so hala ka jai ki badon lau sambai hapo jongki halor ka kendo te kalau long komta te ka kendo kalau pen bi spe baki jorru kala pen bi sambai hala ki jai baki ding so ki ba pen sei so hala ka jai ki badon lau sambai hapo jongki tu bulai ulai i baka long ka babha lada pindia haki hukum janga bat lada pin sumar yaki hukum janga bat le eki dengan ai hapi yo slap halaka ayam bat ka khendau kan sei yala ka jingmi bat ki deng ka lengkha kan sei yala ki so te andala poi ka singi pentakos ki baro kalidan lang hakawe ke jaka te kendet lawan ka jing sawana beneng kum kal air babe kertep
bat kal pendap ya ki yang barok awai ha ka ba ki le song bala pau haki ki thali ki papai penat kum keding te kal song halor uwei pu wei neki bala pendap iki barok dau mitsim ba khoi ba ki le sedang ban kren haki wei pat ki thali kat kum ba mitsim ulai bor ki ban kren barok te kala kendet threat ba ki sngo lingo lengan kia ong parlok hi kamut ayu kani reki wei dak ba ben kila ong kila kadang wan thamai re ba Petrus ulayang le bat ki khat wei ngut ula penjam la khtien ba ulai tho aki ko phi kirang ba Judea bat phi baro ki ba syong ha Jerusalem tu phin tep ya kani bat tu syak skor khtien jonga nama kini kimbu ai kumba tharai ma phi namar kadang sipor ka sngi re kani kalong kata bala ong do Joel noi tho lupa kan jaru hagi sngi ki ba khadu ong ublei bangan theno no mensim jonga halo ka do baro tu blei un kerku ikini jing puli ba jing sa skor jing de kapor tungi de lang blei jing doi ublei ba upa jingi ubah baneng ngi aingu ai me ablei bang pala ngi kum ni kum ki khon ki chong me mengila man kiu sa ka ying ka ba khoi ban tang chong me han kapor mengila man yo mengila man syakri ban mani ban penuram ya keteng ka ba khoi ka ba don bor chong me hoi ablei kum ki brio ngi long ki brio ki batlot bon sien ngi pen soksi ya me ablei ringi aingu mengi syakri me boleh badap da kecing e badap da kecing sei wala pha jo khon ba kham roi ujis kes ban wan sen ka pathai ban yap nam taki pop kecing i wei pi wei to ai ba kading phla ka jo me trai kom ke ngit phai saka makal ka bor kecing im jingi ke ba man la kasngi ngi aingu e me ablei ba me mala doreng kat ba ngiru ki sgi ki por ki bala le hoi atrai wala ki arlik snap ngila mat sya ki jing e nak ne covid ndrei ngilong kum ni ngilong ta de de kecing snei kecing dan kat kecing alam ke jong me ablei tu dan kesan boru gini sgi ki por ngidang wan baro aksang ti baron bor jo me tu alam ngi ablei ni duai ru ka por atrai men ising be ku e la ka jong ka balang mani ai ku atrai ki nok sarai ki jong ka baro no ki pastor ki teman basan ki dokhat komiti balang ai ki ke met ka khoi bakhia ai ki ka jing long sim ka jing sore ki ai ki ka jing long sitali khanang ba ka balang ka jong me kanang la ban roi ka hai atrai manai ker kuru atrai ki mission field jo ka balang ka laseng hani ka state bi jongi ba komju sabar state bat sabar ka ni ka ri ki jongi do ki ku ki mission field paro atrai ba kam tam atrai ki mission wa ka be don ka jaka mana kesan bor mandan doreng kat ba ki atrai baka jing trai ke barit joki kan long ka jing ku ye ke sim ke ba dor ke badon tu jaka ke ba sim itu ye me bikin yo ban itu bat ban pediang ye me trai ha ka download ke changki atrai is em ka ku atrai ki seng kan thai ki seng samla ki seng khana jong balang bakiru atrai hal ka jong ka jing ha long benta ki dalak banyak kit ya ba nama ta ka kam ka chang me tu is em te song ye ka balang bar ko da ka jing i ka jing long sitali kanang baka balang ka jong me kanang roi om ta ka jing bon pai roi pai lang badap ka bor mat sim atrai trai ni ka ski atrai ro ka ski ka pang ta ka environment sande ka tin jame ka tho shai ya ka ni jing sha ba ka mariang ka long si benta na ka jing pelong ka jong me atrai ya ka ni ka partai bar me ben siat angi i wei pi wei ban sumareka rei ka susi ka ba ngi i ni ski ka long tang ki jing pen jot ki jing pen jalor ya ka ni dewai atrai ya rab ingi trai kum ki bagai atrai bikin don ka sing perkhat bakam yang ba komdo ngin ai ka pateng ka banwan bangin don ru kum ki bagai ngidang ka cikit khle bangin long tang kinong sumar kinong pai kinong khmi ba ka ka mariang sei sien pat kan long ka mariang ka ba khoj ka ba itnat atrai kanang bakani baro kan long nam ta ka boram ka jome ka ba me mala thau hi ka atrai diga skiru atrai lo ka ski kar pang ta ka Pentecost Sunday ba kom gani ka ski ka pen kan mau ini ya ka jing ja ka khrau ya ka jing wan hiar jong mitsim khot jong me ablei ba ka jing kalar ka jong me atrai ya ki jong senran ba khin ye lom chi jaka ba mitsim khot ni yo ma the ki ba ka ne ka la jakat kom ka jing kalar ka jong me atrai jisu ba kom ka jing kongo jing senran bala pendap iki da ka bor mitsim khot bat la pa sai bor ba iki ba long te ki nok phla jong me ka leng satlak jong de partai atrai ngi doai karpat men isen ai atrai men dar kat ro atrai ban ngi iwei pe men the sim ba khut sei sien ka ri we jongi atrai ba krang ban yo ban pesai boring ngi iwei pe bangai hame mengin long atrai
kita ki ater ki bedor ki banyakit ya ba nam sakam ka jame atrai ka poro atrai kadika assembly day of prayer ngi doi kerpang ru matang ka assembly atrai manai ku atrai ik jingtrai ki project jongka batu is even kesan bor ka jong assembly kena ngala ban ya da ka bor saka bor lingba kisnem gwan baro atrai hani ka sngi ru atrai ngi doi kerpang ru pastor bame lo wanilam hapring jungi hani ka por atrai pun sumber selai idu musem ko jame ablei baki e baro mi sngo ka por atrai ko bor ko mi sun tin jame rumbai pastor kalong ka jingker ku ngi baro ki bas sngo ya ka atrai tu is e ker ku ngi ka por ka basa baro sing sakri jungi me atrai tu maap ki pop maap ki jing bakla jungi baro sigem jungi namangi pan kini baro teng trai mo no pen jungi Jesus Christ amen. Ki parabangai bi kini gilang jing penbena. Jaseng kan tain lawai gini ke jaseng in yo nong pulis dang bat duai Mrs. Rita Meka Khan nong kren Dr. Miss RJ nong room. Haka English service jong balang haka por lai bi janmiat ha auditorium jong kalam jing sha youth center in yo nong pulis dang bat duai Mrs. Gwyneth Carson Tiu bat nong kren Reverend L. Lingscore. Jaseng samlah kapur sanwaji janmiet inyo nong please dang badwai Miss Iwa Pakashulai nong kren Dr. Eugene Lamari haka ndriutrik ujun la shai kasngi kala singi ublay baningkong jong benai inyo ega jaseng sedang benai ber revival nong please dang badwai Mrs. BJ nong room nong alam tumsan bilingwa inyo ke special number Mr. Dab Jinkerman Lingdo Praterik Jun, jadi jaseng miet balang, hagapun rich teng jan miet, ke subjek pedeng jengka kuota, ke perthei, ke don kami ki Kristan ki bakup, ya ke jing bahabriu Kris. Ini ya ke tranat subjek, tu be brai ya ke jinglong suk bat ki briu baro, bat ya ke jing penkoi. Pensong nongrim ke shiki ki Hebrew, lenong, ke bakhat ar, ke khot ke bakhat sao. Nong kulis nang badwai, Mr. Wat Borjing Syed Khar, nong keren Mr. Nicholas Lingdo. Khatway trik ujun, jaseng duai sisa jai pon rich teng janmiet, nong kulis nang badwai Mr. Russell Basayo Moit. Khat ar trik ujun, kiri singu play, program kilang kumne, jaseng kena kapor new Benjamin Step, ngini ke Bible study. Nong I Bible study, teman pesan KNWR. Kendai saupusan menstep ninyo jaseng school pen pau nam tu baro ki kedan kata nadu cradle roll hadu kedan rangba kelas persang bat kelas riud khot por ship jimen sngi ninyo jaseng sermon nong pulis rang bat duai kong balari malingyang nong kren Reverend L. Lingscore kajing jaseng sakramen kajing pen baptis jong ni ka kuota kan long haka arpun riud riujun por shipung jimen step kumta ki prabangai ki badan jing temu ban wanra ki kuan chaga jing pen baptis kin sobha ban ai ki kerteng atu men besan KNWR joint secretary in charge register balang haneshwa ka arpulai tri ujun knang ban yo ban tho ki baptismal certificates ha ka por babyang smob hat ho shai di kita khra ni ki capital letters ya ka kerteng kpa kerteng kme kerteng kuan shinrang ne kentai snik ha bat jakasa ka jaseng kan thai ka sngop haman pentip ba ka jigmi baro na ka food fest ka bala pelong menen ka sngi ka ta south tri ujun ka long arlak saw hajar khandai spa andru putengka pana kalyang jaseng kan thai ka ai ku blaya baro ki parabangai ki bala snok tilang ban pelong ya ka food fest ka job kani ka food fest ka long shibenta na ka jingpen mi fan na ka mda ka women's week arjar ar Hani ka por pa kan sngo yiki jing aingo balayo pediang hau benai mi arajar puar. Jing aingo kilong kumne. Jing aingo nom ta general fund kilong khatway lak arpun rio jar sans pa khat ar tengka. Kiwan nung baka direct transfer kilong shilak lai punyo hajar ars pa prahu tengka.
fon lum jing tap shilak shihajar sanhu tengka kijing ai bekerpang Dr. H. Gordon Robert Hospital lai hajar tengka umpanai mission hendrus pa tengka kumta kijing ai ngut beliau pedang barok kilong khat lai lak hendru prahajar saus pa saupu ar tengka ki envelope ki bing lai pedang hunu benai kilong lais pa khat wei deli but dai lingba ki direct bank transfer ar pulai deli hani ko por pat ngan pensngo ya ki jing penlut hanu benai mi arja ar kebedai biki administrative expenses prapu kendai hajar arspa kendai puar tengka bidai biki mission fund lailak saupusan hajar arpusan tengka bidai biki fund beduk prapusan hajar tengka building expenses shipholak tengka lamjing shayu center sanlak tengka kumta ki jing penlut baro kilong arpolak khat kendai hajar laispa khat nyau tengka hani ko por pa pen snow ye ki jing ai ki bakerpang ki beng leo pedang hani ka tayo koi kalong yeng la subhash commission fund ka balang sanspa tengka koi kalong yeng la an umpanai mission shispa tengka koi kalong yeng la subhash ka general fund sanspa tengka mission fund sanspa tengka kumta ki jing ai kalong shiajar tengka koi kalong yeng la subhana ka benta kebailum jingtap aga bede ke jingklat no hime jungki lai hajar tengka jing ai ke bekerpang baro kilong 1,000 hendrus pa tengka ngidan ru ban pentip ba kadon ka jingya brio ke balang ila khlat no i barostana khong tungkut menne kasni ba ke jing on tap kan long ha kasni ke ba kata la shisni hagani ko por ninyo na yaka special number na Mr. Wankit Karyam Mujat berhadirin kata nga kerpa di usia ban sungob hawan ra yaka sinduk jing aingu sin syakmat bat nga kerpa ru itu ban pesan KNWar ban duai o blain penkentang ya jing aingu ini lo jing ma aga kerteng jing ruai van ai film ta di turwai ga jing hero Kajing yaro sha utrai piki riu khoi baro tu ai ngo ya ka kerteng ba kho jong udaka barwa yaro turwai kajing yaro sha utrai piki riu khoi baro tu ai ngo ya ka kerteng ba kho jong da gambar wayaro ai ba kajing yaro badan burom kandon haka shintur jongi ai ba kawat lam aliang serti kandon haka kti jongi
Kajing yaro sha utrai piki riu khoi paro Tu ai ngu ya ka kerteng ba kho jong u da gambar wa yaro Tu ken ut kisor slow tenan ya ka kerteng jong u Ai ba kajing yaro badan buram Kandon haka shintur jongi Ai bakawat lam aryang serti Kandon haka kti jongi Ai bakajing yaro badan buram Kandon haka shintur jongi Ai bakawat lam aryang serti Kandon haka kti jongi Mu'ay bala banu jor Yaki jing le badan bor jong mi Bapelat naka jing dum Syakahima Bakut jong mi Mu'ay bala banu jor Yaki jing le badan bor jong mi Bapelat naka jingdum syakahima Bakut jong mi Ai baka jing yaro badan buram Kandon haka syentur jongi Ai baka wat lam aryang serti Kandon haka kti jongi Ai baka jing yaro badan buram Kandon haka syentur jongi Ai baka wat lam aryang serti Kandon haka kti jongi Ai baka jing yaro Kandon haka syentur jongi Ai baka wat lam Kandon haka kti jongi Entah brom boleh, amin Tengah dua. Kukupa jungi upah bleng. Iwan hak ni kapor. Saya sen pat bandam makmat kakhet kejing isnei kejome. Pan iwan ban aingu emi atrai. Namar ban melapan la ingi. Bingin wan ban kiyo. Hak ni kejing kebekentang kejome. Ban mani ban aingu. Paniro abat pan pendon burong ya ke keteng ke jongme ni aingu emi atrai namar ki ek baro ki ba me mela ai ha ke jing em ke jongi iwe piwe mela the ki jing kirku ki bangim la ban nyok tang me ai ni ki met ki ba kot ki ba khia me ai ni ki kam ki jam bangin train ta me ai ni ka slap Kesengi, kelir, pangi dua ikan ko try. Bagi aingu emi, nama ke baro. Padahal ni kapor, lagi ni kijing kerku. Kiba memla ai kijing em kijingi, iwan ra kendiat ban ai syakakam kijong me. Apa inu jor, ban kijing kerku kijong me. Kini kijing ai kijongi kinlong ayu kan ko try. Henrengi duai bemen isnei ban priang iki. Bahkan kono kecaka keba on pendon kam. Kan long nang menta. Keburom kejong me.
bat ban penyar ya kahima ke jong me hakan ik perthai kat bangi dang ap ya ke jongwan arsian ke jong me ngidwai ken ku try pamen yarap yang hiru bingin ai ya ke sing em ke jongi sheme kin ai ke donot ke jongi bingin mani ya me batang ya me hi ni ai ngoro me atrai kan ke pon mal ke khupor ke bingi yo ning ba ke jing ruai no kun samla ngidwai me nang isnei ban ker khu ya ke jing em ke jong nang la ban sakhi ya me agi por ki bandang wan batu pen mi ru shibon ki khon samla ki ban shakri ya me agi por ki sa ka jing em ko jon ki ru i dwai hane ka pon am tau shakri u jong me i pastor i badon ka benta ka ban sam na ka tien ka jong me breng jongi i ki jing shisha ki jong ka ya rap ken ko try ba ki jing pen kre ki jong u breu on penjanai tu man sim u jong me hi tu sngo ya ki jing dwai ki jongi tu ma tu klet ki pop bon bi ju le ban pen sngo si me ku mangi ma bi ki bai pat bales ne wi i dwai ba ki pani ki baro ha ka teng ka jong u Jesus Christ u try bo dong pen be e jong amen. Hani kapor nga song bahaban khot yaka praise worship team jeng kapalang bakin yarami jeng ruai pan hemen sim hapring jeng ni kapor kin sim kapor ke jong ki Shimta nge bana ki jing roi yoro ublei de ki sur jing roi ki jongi yeng lang ni ka por nge shimta lang ka kwa nge long like lut habangi shakri ublei ujongi ublei kwa ka dono de jongi min IT shu ngasos kem jisu ulong jonga akapurom blei ngayo mat pangin penjam kisur jongi jing pinim layo bat jing sius pa das nambak kondom lasanya nga bentang benar bentang arwai ya ronong pen im kan badang im bentang pen benang bentang arwai ya ronong pen im kan badang ngala ai tilon ngasos jink men ban yos go ktin basawang
kamen sir ayay pendam tangkak tin jengin kak tin jengmam bentang ngapen benang bentang ngaruangin ay kasurji rosu blay ya ronong penim kan badang im bentang ngapen benang bentang ngaruay ya ronong penim kan badang im Nirway dekhot ke belai aku hanya ruai kasur jong jing duai kasur bokot yang apa ya pingin IT how play bangang ngek scam la dengan IT lut how play in syam in yo ke jing sok jai shisha ngala IT lo ngasong sok jai badu nong penem ngam snow kusnai minta ngayayan shaning ngaben nasyam tang jingba fangka jingging bentang ngaben benang bentang haruai ya ronong penim kan padang in bentang pen benang bentang haruai